Ha kawei ka nongrit ha nongkyndong ba la ker tawiar da ki lawbah byrben bad ki lum. Hangta la don uwei u khynnah uba duk bha, uba kyrteng u Aran. U la long shisha u khynnah uba duk, ki jaiñphong jong u kiba la jot la pei suda, bad bunsien ka kpoh jong u ka thylli namar ba um da ïoh bam ïoh sah bha. Man la ka sngi u trei shitom, u leit rah um, u lum ïa ki dieng thang bad u ju leit ban ïarap ïa ki nongrep tang ba un ïoh bam malu mala. Ha kawei ka janmiet shuwa ban sep ka sngi, da ka jingduh jingkyrmen, u Aran u la shong pyrkhat marwei hajan kawei ka wahduid. Hangta katba u Aran u dang shong pyrkhat marwei, u la ïohi ïa uwei u tymmen briew uba shong halor maw bad u shaniah ha u diengduh. U shñiuh khlieh jong uta u tymmen u long uba lieh, hynrei ki khmat jong u pat ki phyrnai bad um i pyrwa ei ei. U tymmen haba u la ïohi ïa u Aran ba u shong sngewsih hangta marwei, u la wan shajan bad u la kylli, "Khun jong nga, balei phi i khuslai bha?" U Aran da ka mynsiem kaba khia u la jubab, "Nga long uba duk, ym don lad don lynti shuh ba ngan lait phet na kane." U tymmen pat u la wiat samrkhie da ka jingïeit ïa u Aran bad u la ong, "Ym don kano kano. Phi don artylli ki kti ba phi lah ban trei, artylli ki kjat ba phi lah ban ïaid, bad ka bor jingstad ba phi lah ban pyrkhat. Kata keiñ ka spah bah kaba khraw." Shuh shuh u la ong, "Ka spah ba shisha kam dei kato kaba don hapoh pla, hynrei kaba don hapoh ka mynsiem." Hadien nangta u tymmen u la shim ïa u lyngkhot maw barit, u la pynbat ha kti u Aran bad u ong, "Une u maw um don dor ei ei, hynrei lada phi kyrsut ïa u man la ka sngi, un sa phyrnai. Namar kata ka jingim jong phi ruh ka long kumjuh. Lada phi trei, phi peit thuh bad ïaishah, ma phi ruh phin tyngshaiñ kum u maw kordor." Kitei ki kyntien ba la kren da u tymmen ki la shon shap ïa ka jingmut jingpyrkhat bad ïa ka mynsiem u Aran. Hadien nangta u la shim kylliang ïa ki kot pule, u la hikai ban nang man thoh bad minot thop man la ka sngi da ka jingkut jingmut. Ki snem ki la nang tyllun, u Aran u la poi mynta sha ka kyrdan jinglong rangbah. U la kylla long uba proh bad shemphang bad u briew uba ka pyrthei ka burom ïa u. Nangta u Aran u la seng ïa kawei ka skul ha shnong jong u ha nongkyndong, khnang ba kiwei pat ki khynnah ha ki pateng jong ki kin ym kynduh jingeh kumba la dep mad teng ma u. Ha man ba ki briew ki kylli ïa u Aran, "Kumno phi jop ïa kine baroh?" U Aran pat u wiat samrkhie da ka jingïeit. U sei napoh pla jong u da u juh hi u lyngkhot maw barit. U pyni bad u ong artat ïa ki, "Shisien uwei u tymmen u ong ïa nga, ka spah ba shisha ka dei kaba don hapoh jong nga. Bad kata ka dei ka jingshisha."